ban pynkhreh ïa ka sngi ka jingwan long briew jong U Trai Jisu lane ka Christmas, ka SOS Children's Village kaba don ha Umiam, ha Ri Bhoi District, ka la pynlong ïa ka program lehkmen lane ka Advance Christmas. Ha kane ka sngi la wan ïashim bynta ruh da u MLA ka Umsning Constituency, u Bah Jason Sawkmie Mawlong, ha ka jingïadon ryngkat ruh da u MK Pradhan, uba dei u Director jong ka SOS Children's Village Umiam. Ki program lehkmen ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka jingïalehkai football jong ki khynnah kynthei bad shynrang. Kumjuh ruh la wan pynshit pynshngaiñ ruh da ki kaitor nongrwai lyngba ki sur ba thiang ban pynshongshit ïa ki heprit ha kane ka sngi. La sam ruh ïa ki khusnam sha ki kynhun nongjop ïa kane ka jingïalehkai football. Definitely a beautiful and wonderful day. And I was just speaking to the director, I said, "Let me brief them. Let me speak in Khasi so I can put across a message to everyone here." Thank you for allowing me be a part of this function. A beautiful program. We're all in a festive mood. A beautiful song, couple of songs being sang, and tournament, football match. The collective organization of holding this program, and I would thank the director, Mr. Pradhan, who's received me from morning, and he has briefed me about this institution, about the whole working program of the day. Te nga ai khublei ïa baroh khoit kiba don ha kane ka step, ka director, ka team jong SOS baroh khoit, napoh Big FM kiba don lang ha kane ka step. Thank you so much. It's such a great initiative, a very good step. Nga ngeit ba kam kut tang ha une u snem, ngin nang ïa don, ngin nang ïa pyrkhat ba from next year, nga la ong mynne ïa i Bah Daniel, nga try, nga nang kylli, nga ong ba mynta u snem phi leh katno tylli ka celebration Christmas, i ong ba ngi leh tang hangne kawei. Te nga ong ïa phi, ka team jong phi baroh khoit, kynduh ïa nga, ngin ïoh ban ïa pyrkhat shakhmat pat ha une u snem ba wan. Ngim dei ban leh tang ha kane kawei, ngin leh sha kiwei kiwei jaka kein. Like a Christmas pre-celebration mo, ka long nangta. Ko, ngin leh lai saw hynriew tylli ki jaka kat ngi lah ban cover up, ngin don ryngkat bad kine ki khun samla mo, kine ki hep ki barit. Namar nga sngewthuh ïa lade haba nga long kumta u nongmihkhmat shane ka thaiñ, nga i ka jingduna, nga i ka jingdonkam. Te nga kwah ban extend kane ka helping hand jong nga kein. Nga la ai, nga ai lang ka kti kamon, ka diang, ka met bad ka mynsiem. Kumno ïa phi kine ki hep ki barit ba nga lah ba ngan pynkham suk ha ka jingïaid lynti jong phi. Kumno nga lah ban pynprat kata ka lad ka lynti ba phi ki hep ki barit lashai phi lah ban long kita ki, kano kano ka jingkwah jong phi, ka jingmon jong phi. Phi lah ban long kita ki doctors ki, nga ju kren na ka por sha ka por. Ba kumta ki nongmihkhmat ngi dei ban shna kata ka lad lynti. Nga donkam pat ïa kata ka jingïadon ryngkat, ka jingai lang ka kti kamon ka diang, kata ka sense of responsibility, collectiveness. Ngi don ba ngi nang lah ban pynurlong kum kine ki program nangne shakhmat. Te na ka liang jong nga ngam da bun than ba ngan kren ha kane ka step. Namar nga ju sngewthuh ïa lade ba ngan don sha kawei ka liang, nga kren palat ka long boring. Te nga shu ai tang ïa i Christmas message sha phi baroh khoit iba lyngkot. Ka Christmas message sha phi baroh khoit ka long ba shim ïa kane ka Christmas ba phi long kita ki briew kiba map iwei iwei. Ba kan long ruh Christmas kaba khuid, ba phin lait ïa ki ki jingsniew. Namar nga i ba ha kane ka juk mynta, haba phi ïa pdiang ïa kane ka Christmas, teng teng ïa bakla kata ka jingïaid lynti. Ïa ngat ha ka bam ka dih kaba sniew, kaba pynsniew ka met ka phad. Te nga request ïa baroh khoit kiba don lang hangne, naduh ki rangbah baroh khoit, kan long ka Christmas ba ngin kha ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud jong nga jong phi. Ba ngi dei ban long kita ki briew kiba peit iwei iwei, kiba na jrong ka kti, ba kner ka kti, ba kdup ha ka don, na phi don ha kano kano ka jingeh. Ngi dei ban long kum kita ki briew. Bad na ka liang jong nga ruh, ngan shu ai khublei sa shisien lum ïa phi baroh khoit ba ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga ïa wan ïuh kjat hangne. Bad kam dei ka sien kaba khatduh. Ba ngi nang bteng ki program nangne shakhmat. Te nga jan klet sa kawei shuwa ba ngan shong. Namar mynne nga shong i director. Te nga kylli ka jingeh hangne, ong donkam kata, kata, kata. Te na ka liang jong nga katba nga lah ba nga leh, lada i dei i barit, nga ai da ka mynsiem kaba khuid bad kaba kylluid. Te nga la ong ïa u director, I think I've spoken to you, that ym dei mynta namar this year ka la rit palat ka por, bun program palat, nga la promise ba ngan ai kawei ka computer na mynta hangne ba ka jingdonkam. Te ïa kane nga sa pynpoi noh ha une u snem ba thymmai. Kata ka dei ka jingkular jong nga. Te nga tharai ym da bun than, hangta hi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ka Christmas ba suk, ba snem thymmai. Ba pynïoh ka met ba koit ba khiah. Khublei shibun. Thank you. Christmas is coming, I can tell by the smiles. I remember the snowflakes that fell from the sky and cover the village that lay sleeping below. Thank goodness this season will never grow old. I look through the window well into the night, watching and waiting and hoping I might see one little reindeer fly through the snow. Thank goodness this season will never grow old. Christmas is coming, may joy fill your homes, and the Spirit be with you wherever you go. Christmas is coming, may joy fill your homes, and the Spirit be with you wherever you go. You can clap your hands if you want. These faithful branches were the first one to go. I remember the children that came to the door and sang all the carols we all used to know. Thank goodness this season will never grow old. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Ha, ha, ha! Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Feliz Navidad, Prospero Año, Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. When you're happy and you know it. Christmas, amen. When you're happy and you know it, do a four. Christmas, amen. When you're happy and you know it, and you really wanna show it. When you're happy and you know it, do a four. Christmas, amen. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much. Thank you. Love you.